Laigol lakaway penlim ka Spain ya ka Peru haka jing ialehkai paralok jongki. Kapedang sofa pik paralok ke bisngo tanar ban page ya ke video ha kane ka channel. Haka jing ialehkai paralok kata ka Spain Persia ya ka Peru kumshi benta ban pen kre ya ka FIFA World Cup ka ban sedang hakine ki kendiat sngi ki ban sawan. Barhakane ka jing ialehkai tang hakamit ka baar ka Spain kalala ban pen ki ya ka jar lyngba o oyar sabal ya ka bol ka bala penbo da okyu barsi. Barha kami ka balai puar ka Spain kalala un penki biang ya kejar lyngba o Pedri ya ka bol ka bala assist da Ferran Torres. Petang kumne ka kelas step kala kudno da ar lanot. Barha bawan petengah ke kelamit ka Spain kalala un penki biang ya kejar lyngba ka un gol na ugal lasi. Ha kami ka pesan pulai. Henry ka Peru kalala un penpai si gol lyngba o Viles ha kami ka banreu punreu. Batang kumne ka jing ialehkai kala kudno dalai laway. Bat ka Spain kari ka badan ka group H bat kiri ko bawade Saudi Arabia bat Uruguay hato ka Spain kalaan M panpoi hakatong panra ekane ka FIFA World Cup mynta snem. Bat lyngba ka jingdon jong ka Spain ya kirang ialehkai ki bapau bah jong ka nadu kirang abgol kumu Unai Simon u David Raya u Juan Gracias bat ki midfielder ki bapau bah kumu Pedri Rodri Fabrin Ruiz, Gavi, Dani Olmo, berkiwei Perka donro ya kirang ialehkai kemat ki bapau bha kum Lamine Yamal u badang kena bha perkum juru Nico William berkiwei te paralok kat kum ka jingpe jongpi lyngba kane ka jingdon jong ka Spain ya kirang ialehkai ki bapau bha hato ka Spain kalaan M panra ekane ka FIFA World Cup mynta snem lane hato ka Spain kan poi jingai hadu katno hakane ka tournament. Te paralok sa drop ki prediction jong pi hapo ka comment section. Te paralok menta ka sngi tangkine ki video ki bakendiat tela da episode tanar bersengap ya ki khubor spot war klik ban subscribe ya ka channel papila ban yo ya ki video ki bangan sepme kublai shibun.